Mynta ka dei ka sngi kaba khyndai naduh ba i Bah Ardent i la shah thngan na ka bynta ban dawa pynkylla ïa ka reservation policy. Hangne ngi lah ban ïohi ïa ki hajar hajar ngut ki paidbah kiba la wan na kylleng kylleng ki shnong jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Kiba la wan ym dei tang ki khyllung, ym dei tang ki khynnah, ym dei tang ki samla, ym dei tang ki rangbah ki tymmen, hynrei na baroh ki liang ki la wan, naduh kiba duk haduh kiba riewspah ki la poi sha kane ka jaka. Naduh kiba stad haduh kiba duna ka jingdang ka jingstad. Naduh kiba biang ki dkhot met haduh kiba duna ki dkhot met. Naduh kiba ïohi haduh ki bym ïohi ruh. Naduh kiba heh kiba haiñ haduh kiba riat kiba riang. Baroh ka jaitbynriew ka la ïeng tylli na ka bynta ban dawa na ka sorkar ba dei ban pynkylla noh ïa ka reservation policy. Ngi lah ban kdew hangne kiba bun ki riew tymmen ki riew rangbah ki la ong ba lait na ka jingïakhih Hill State ne lait na ka jingïatylli ïa ka por ba ïakhih Hill State, ym pat don kano kano ka jingïalang kaban khraw kaban heh katkum kane. Haba ki paidbah ki dap ïa kane ka jaka naduh mynstep, naduh ka por ba i Bah Ardent i dang khie thiah, ki briew ki la ap ban ïeng lain ne ban ai khublei bad ki kut bad u ïang ïa i. Haduh ka por mynmiet ruh, hadien ba i Bah Ardent i la leit sha ka thiah, ki briew ki dang shong ki ap hangne. Bad kaei kaba phylla ka long, ha kane ka jaka kaba i Bah Ardent i la shong naduh ka 23 tarik, ha ka por mynmiet kiba shong synran ïa ki, ïa i Bah Ardent, ym dei tang ki samla, ym dei tang ki rangbah, hynrei kiba bun ruh ki longkmie ki la sah miet hangne. Bad kaei kaba itynnad shuh shuh nangta ka long, ynda la khie mynstep ïa kane ka jaka, ym dei ba la pynkhuid da ki khar metor, dei ki longkmie kiba la khie dang step ban sar ban pynkhuid ban tam ïa ki plastik kiba don hapoh kane ka jaka. Kane ka pyni ïa kata ka jingkylla jong ka jaitbynriew, ïa ka jingïatylli ka jaitbynriew. Ym dei eh na ka daw jong i Bah Ardent, hynrei na ka bynta ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi kyrmen ba kane ka jingtylli kam dei eh tang na ka bynta ka reservation policy. Ki dang don shibun ki pat ki kam kiba kum ka jaitbynriew ka Ri Khasi Jaiñtia kin ïatylli. Ngi la ïohi ïa ka jingmih jong kita ki waheh synjuk shnong hangtei napoh Jaiñtia Hills kiba dawa la ka jong ka percentage na ka bynta kane ka reservation policy. Kane ka jingpyrkhat kaba khim.